Kani darshan Meghalaya bagi petang subhai pi baro sha ka thup khubor minta ka janmet. Shwaban pash ki khubor ki bibnia ing pechmai ki mat pekongsan. Kuslai jengmut Menteri Ketenat Puli Putih rakam e sangma berjur palak ka jing pep skul Citengpor Hajala Meghalaya. Ujor ki pulit hendriu teli ki ijahar ha kabaya day bat ka jing khandra work permit da ki seng phalang. Bersyajur ke senong maulai mauro ya ke jeng ajeng mut jong ke delimitation committee ban pihak no ya ke mauro na ke maulai constituency. Rakhi ke jela Meghalaya ya ke lingkuk sengiyap ke besis pak prap kendai jong uklawat berselur ki pat Khasi utirot sings in. Bat ya kenduk ke seng ki nongri jingri ya udukot ke kenhun menteri uba ALH wa jeng kesan na kesorkar. Ki khubor ki babnia Menteri Ketenat Puli Putih jong kejela rakam e sangma menta kasi ula ongba ketenat jong kadang bistar benia akabai day ba ka jingjur palat ka jing pep school Citengpor jong ki kena school hapo kene kejela da ka bepen pau ya ka jing kuslai mensiam jong hakabai day bat kene usama ula ongba ka sarkar kala batha ya ki deputy commissioner ban kner la ki kti ki school ki bumda la ban le bha ka kaipot Sustainable Development Goals Index jong usnem 8,800 kala kedau ba ka jing pep school mala usnem ha ka kerdan secondary ka bomut ha ka kelas kendai bat shipau hapo ka jela Meghalaya kalong 8.9% ha ka badairu ka bajurtam ha ka nigathan da ka bakular ba ka sarkar jela ka sashim ya baro kilat ki kabu ban pendunai ka jing pep school Citengpor usang maula ong ba ketenat jong kala shimlut ya baro kilat kilenti ban kentiu ya kerukom Puli Putih hakni ke jela. And maybe there are many factors that the drop is happening. We are doing it departmentally. We are assessing and we are taking report, and we have even written. We have even what you call instructed for the DSUs and deputy commissioner just to reach out and speak and meet the specific schools, because there are some schools which consecutively zero performance. Look, there are some of the schools that perform well in the rurals, but there are some of the schools where completely zero. Suppose I'll just give an example. In South Korea, there are many rural schools who have performed well. Even Superintendent ki pulit ha East Khasi Hills uba Sylvester Nongtnger ula pentip bahadu nriu teli ki ijahar la dep ban ujor ba la dep ru ban pha jing tip shiki seng bhalang hapo ke kendon lai pusan jong ka ai Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita na kadau ba kila penlong ya ka jing khenra work permit ha keleng ki jaka jong ka ni district USP ula ong ba baro ki sector officer ki OC bat ki IC Haman lagi jakat rejong ki kilayo jeng peta bagi day ban pentikna ba on om don ki nu ki jengja ki basosi nakadau jong kini ki kam khenra bean hagajo ka porpat wat apreng ka jeng wan tuklar jong ki pulen ki seng bhalang ki lanang penjur shu ya ka jeng khenra ya ki kot kisla jong ki nong bella bar jela. This few cases has been registered and investigation is on, and we always in East Khasi Police we always believe that we work as a team. And whenever incident is there, our team always be there, and we are trying our best to ensure that the safety and security of the people are much in the Shillong city and also in the rural area. 6 cases were registered in East Khasi, and of course no arrest, but notice were issued to the accused. Ka dor barshnong maulai mauro menta kasi kalarai dah kawi kasur ban persyajur ya kajeng ajeng mut jong ka delimitation committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pihak no ni ban weng no ya kashnong maulai mauro na ka maulai constituency bat ban penyas no pat ya ka syakajaya ka dor bar bala penlong kerki menta kasi kelasaki kajeng persyak kebajur na kinong shnong jong ka ni kadong ha ka ba kilayai banjuru Badai ban penek bet bat ke Maulai constituency.
Kumta kador Barcelona Mauro kalarai ban pa da kasiti syok syong knor jong ka select committee na bentaban bishar benia shosho da ka bapin kan mau biang sa shise ni ka jing persha jor jungki halor ka ni ka jing ai jing mut lada PS ngau si sia hoi ka jing bun break la bun lada PS ngau si sia kum ka sarkar ka badan kata ka jing phia beli kimpen pai be ka mulai ar yang kan ai kan mulai mulai bi kata ni pedian ya kata kamdan ka jing persha ta lada kadan ai ka mulai bi lan kanu Kaseng Nongpo Region Auto Owner and Driver Association haringkat kajing trelang bat kipulit peniyat kali jong kesor Nongpo meda kasing klapen long ya kajing talasi ka perking hapo sor Nongpo Ribhoi District kum ka jubab halor bon tili kajing ujor ki pat ba ka bedai ba kajing nya kali ki kena badang red erta kinong nya kali ba klem license kajing nya kali klem akor bat kajing tu kali ka ba kha kum ka jing itu jong presiden kaseng uba efling do kani ka jing trei jong ki ka penpau ka jing persang jong ki ban wanra ka jing trei lang bat ka jing menjur jing mut hapadeng ki trai kali auto baro jong kani ka than bah ka bayap ku musim light dut ban ya ka basen shar ku musim rao kini kidei ki kentien bamla yap sho ki ba penpau ka jing kut jing mut jong tirot sing sim Ubelajit ya kelenti banyale persya ka borat ba ki sipai bilat bat ubala pai la ka jong ke jing im ban yada ke jing lai lu jong ke it ke hima jong u bat minta ka sngi ka khat nyo trik ubnai nai tung ka de ka lingkho sngi yap ka ba shi spa prap kandai jong klawai ba shlor jong ka jai bin rio khasi u ti rot sing sim kat ba ka jela kadang ken mau tempang ya ka lingkho sngi yap jong u lala banyo i yakin nong yalam jong ka jela bat ki seng phalang ba pher ki bela le burom da ka belek bu sentiu ha ka durmot ka jong neu nong ye le lai lot tu gi nesngap yiki kubor ki babnya She spa prap kandai snemen shwa u klawat sa nam ka jaj bin reu khasi u tirot sing u bade usim jong ka himanong klaw u lapin hiar men sim khattu khatwai ha ka patok Old Central Jail ka badan ha kanong ba Dhaka jong ka ri Bangladesh Henry tat hado kini gisngi menta kanam baga kerteng ke jong u ka jingya lam lenti bat ka jinglen ladi ke jong u kadang yai beteng ban siap men sim jingkermen haki pat jong ka rilum khasi kum gadak ka jingkan mau burom ya ka lingkhu sngi yap jong u mentri rang ba ka jelau konrad ki sangma ula tho ha ka san x bat ong ai ba ka nam baga kerteng jong u kan pinchlor yangi bangin yang yale nakabenta ki jinget ki jongi bangin ya kun nakabenta ko hok baka jingan kat kerdan Hanong ba shalong ka seng BJP Mahila Morcha jong kani ka jela hapo ka jingalam jong i president i Kong Suzuki Parian kalal pelong i ka jing pin khu ya ki saudong saukun hajan jong ka durmot jong uni nong yale lai loi uturot sing sim ha susu tham complex Hadin kat tu kat Nipor kinong yalam jaga seng BJP jong ka jelaru kilawan yuk jat hakan ni kecaka bat le burom daga bebu sentiu to commemorate the remarkable to put this flower to this all the freedom fighter Tirot Singh Siem who has fought bravely for the independence of the state. So we from our side we will try our level best, we will work hard, and we really want those people in need should reach to their doorsteps. That is our aim. Haga jo ka rokom hi ka seng NPP ru kala pelong i ka program ha ususo tham complex ban le burom da ka babu sentiu ha umot jong uniu nong ye le lai lo ki pai khasi Haga jingkren ka jong u unong yalam ka seng NPP u balong ru menteri ka sarkar Meghalaya u rakam e sangma ula kintui ki samla ban bod ikinuksa jong tirot sing ban bat ya ka kular but ban don ka jing e na ka benta ka ri pat ka jai pen rio Tirot Singh is a very great leader of our state and whatever he contributed for the great of this nation and for the independence of this nation is really it really inspired us. And we can change the story, we can change the destination, but we cannot change the history. Whatever he has contributed for the growth of our community, to protect for the independence of our country, of our community is really something.
Haga juga por kino yalam juga seng balang baper ru kila le burom shikat day yau tirot sing sim haga lingko sngi yap ke jong u la pelong iga jing bu sentiu ba la pelong ru iga jing snap jar ba shiminit hakmat ke durmot jong u niu nong yale bakrau jong ke jai pendrio Khasi hamadan yoring hab ha ke ni ke nong ba. Bureau Report DD News Meghalaya. Kaseng Meghalaya Poultry Farmers Welfare Association menta kasi Kendo yo Menteri Ketenat Husbandry but Veterinary uba AL Heg ban IT ha ui ke dorkas ha ka ba kilapan pawi kijing kiba kilai Kendo. U Presiden Jong kani kaseng uba daminat silyang ula kamru ba ke sorkar kam shimla ai kanu ke jikershan shikinong ri jingri ha ka ba ula benrap bai ki dawai dashin ka bam ka di bat wat iki doktor ru lahapan wanra na shabar jella. Yaki ka help ka jongki kan sip kan yada yaki namar ba ngimtip ya kimrat ibawan nabar klem ka help check up kinlong kumno yaki nombang dingi smutnak ban nakaliang ka government hakani ka kenti ka bamenta ka lamenjur bat ki katkum ke jing snutu kala dep ban thit ya ka jaka bat layo ya ka sanction nakabenta ban taino shen ya kani ka quarantine check ge Program Cell Jong Kasinot College Shillong Hinin kasi kalapan long ya ka community development program on mushroom cultivation the need for training kabashisgi la ni ka jing hikai ban repted but ya ka ni program la long ha yeng mani Presbyterian Jong Kashnong Rangmau kabajngai tang kumbah nyaw kilometer nang Kashnong Mau Kerwat ha Southwest Khasi Hills District hakani ka program lawan benishim benta da ki nong rep ki babun na kileng Kashnong ki thau Jong ka than Rangmau Kador barshnong nongkerium kelas dang ya kejing rakhe platinum jubilee lane kelingku snem bah nyopusan jong kani keshnong ha kejing lang bala pelong hamadan basketball jong ke school Saint Xavier ne kasngi but ha kani kejing rakhe lai shimbenta lang da usibut menteri rang ba kejela uba siang balang dhar ha kani kasngi rakhe usibut menteri rang ba kejela ha ringkat bat ki wei pat ki nong sha khot ngobha kila pelat ya ki belun ban sedang ya kejing rakhe lingku snem bah nyopusan jong ka Kumong mga manitray, pinsayo man pala ng mga kaspas na mga sandali. Balay yo bay. Wadong rayo ng imdon siyo ng imdon, bay balay imdon. We always have positive things always in our mind. Ka jingkilan met ka bakat nriyo hapeng gisipai India bat Mongolia balatup kerteng kum ka India Mongolia Joint Military Exercise Nomadic Elephant 8,000 pusau. Kelakut no hadien ka jing hikai ka bajur ka balane khat saus ngi linter ha Joint Training Node Umroi. Lawan bani shimbenta da Major General Ganbiam Ba Sunrif ubade ukli do gisipai Mongolia but u Lieutenant General Zubin A Mingwala naka kinhun Trishakti Corps. Kani ka jingkilan met kelas dang nado ka lai terik unaitung ka jingkilan met nomadic elephant ka de ka jing hikai baju long malau snem ha India bat Mongolia ka jingkilan ka ba khatdo lapen long ha Mongolia ha ubnai naitung 8,000 pulai ha ringkat bat ka perthai barok ka we la rakhi ka si buram muharram hanong ba shillong kasngi buram muharram ka penpau ya ubnai beningkong jong kaniam Islam ka penkan mauru ya kelingku snem jong atma Karbala hakaba u Iman Hussein Ali ubade u khun ksio jong Prophet Muhammad ula sya penyam kam haram ka penkan mauru ya ubna yam brio man lau snem jong pat muslim hakaba ki penkan mau yalade halor kini kijingja but ya kasngi ba shipho jong kam haram la jutip kum ka ashura Mentang ini pek kejeng long jaman kesimpulan hanong ba shalong kejeng shit kalong 8.9 degree Celsius kejeng kek kalong 0.1 degree Celsius kejeng skam hau kalong 0 pusau na kasis pa min step bat prapun rio na kasis pa janmet kejeng hap slap kalong 0.1 mm kala bendot kejeng hap slap pat kejeng tiet upertat haki babul kijaka Schwaben pois ke bukut jong tup kubor ye pek biang sesian kimat bokongsan Kuslai jengmut Menteri Ketenat Puli Putih rakam isang ma bejur palak kejeng pep skul Shiteng Por Hajela Meghalaya.
ujor ki pulit riu tili ki ijahar ha kabaya day bakajing khandra work permit da ki seng bhalang. Persyak jur kesnong maulai mauro ia kejing ajeng mut jangka delimitation committee ben piak no ia ke mauro na ke maulai constituency. Rakhi ke Jelam Meghalaya ia ke lingku sngiyap ke besis pak prap kendai jong uklawat berselur ki pat Khasi utirot sing siem. Pat ia kenduk ke seng kinong rijing riu dekot ke kinhun menteri ubah ALHEG wajib kerjana ke sorkar. Tia perlok katung la poisat pokok jang thup kubor jingi mata ke janmiet hadu di syambiang ba pila syai kesngi kuble pi baro. And Indian contingent